Agabaningkong nga aingo yo blei ya kani kapor kabangi ban one part sa chisin ya kabania puson lang ya khatin ka jong blei nga ai khublei ya pi baroh kinong peit nong ngam ya ka Good News TV but ya kiba board ya kani ka Bible study kabangi sedang hang uni ubnai but kani kalong ka Bynta ka basau jong kani ka Bible study mano bantei ya ka Jingtwa but ya ka jingpat jingpra haswa bangin phash kani ka Bynta tengin ya le blei ka jingduwai ngini duai ngai ngo ime au blei bam la kyrkhu yangi bad hado kani ka por ka bangin yo ban ngap ban sha skor ban pusa ni ka ktien ka jome nga dowa yo man simba khot jome uban ya lam ngi ki jingshi sha baroh na ka ktien ka jome keren atrai ngi sha skor melong blei hi ha ka kerteng jisu ngi duai amen ki parbenget ki beit ki parlokat ki baya pej ngap agani ka por nga kwa ban teng pat ya ka Bynta ka khat do jong ka Bible study halor ka ka Jingkylli Mano bantei ya ka Jingtwa bari ka jingpat jingpra ka kat kani ngiles dang ya ka lenong ka baningkong jo ka kitab u Nehemaiah bangi syam yo Nehemaiah u balayo ya ka jingkhot nasapo mde nasalor ka jingkhot ka bakha na ka jing snow khia ka jong u yela ka jong ka snong ya ka ki kenro ki bala twa ba de ki khrdop ki bala thang no bat ngi yo I kum no bo Nehemaiah ula te ka lenong ka ba are ka jing start ka jong u ngi ya ngi la rung ka lenong ka ba lai ka bangi yo I ya ka ta ka jing te ka ba om tang ka jing te ya ka kenro han ka jing te ka jong u ya ki wei bat ka Bynta ka ba sao ka lenong ka ba sao kadika lenong ka bangin penkut artat ya ka Bible study dang don shibun ki lenong hadu ka lenong ka ba khatlai ba phihap an puli himapi henry hakani ka lenong ka ba sao ka ba long pedeng hakani ka lenong bangin snow thu ya ka lenong kadika ka khat ka ba shipau ngan puli ka kumbakalong bat ki juda kila ong kabor ki nongkit jingkit kaladu bat dang don shibun ki senrum kumta ngi ngimla bante ya ka kenro kani ka sur jingruai kabakir wai kat bakidang tre artan namar bakim la su ki snow bakim la su bante ka kenro kila ong kumno kila ong kita ki khon chu ki juda ba kabor jong ki nongkit jingkit kaladu kila tulot borno ki nongkit jingkin nang takadang bon ba ka senrum ka bari ban pen khot bar ki ong im la su bante ya ka and ka dauten rai jong ka ni ka sur jing ut ka jong ki kam de ka bawan na ka jing that jing jrem kam de ka bawan na ka jing do bor ka jong ki and ka bawan na ka jing ele kani ka lenong ka basau ngala ban on ka ka lenong jong ki jing ele persha ki jing e baki ki ya kendo habla sedang ban te ya ka kenro Jerusalem habla te kita ki khardop ki sedang ban wan ki jing e menta bat kani ka lenong ka basau ka ka badap tang ki jing e bat ki jing ele suna bat kita ki jing ele ka penlong ya ki bakin sedang ban arta tin no ya ka e ka bakila sedang ya ka e ka baki kila kongo ya ka ban te ya ka kenro Jerusalem namar ka julong kumtahi habawan ki jing ele ka basuk e yang i kalong bangingin artatin no ngi artatin la diru ngi artatin ka ika bangilas dang ngi artatin wat ya ka jingkhot ka jong blei ngi artatin wat ya ka jingdon ka jong blei kini ki sngi ke bangi em ki sngi jong ka jing artatin yo blei dan pon ki ba artatin yo blei tang ye sia kendo iki jing e tang sia kendo iki jing ele hang tang ila keli jing keli yo blei ngi tang sia kendo ka jing pang ka jing sitam ngi tang sia kendo ya ka shamla not ka jing em ka jong ngi la keli jing keli yo blei u Philip Yansi nong thokot u bakraw u ai kerteng ka kot ka jong u where is God when it hurts namar ba kata ka sur jong ka spas dem ka ba menta ka ba syukul lijing ka libe yo blay ka ba artatin yo blay haba ya kendo ye ki jing e bar ki jing ale bar ko ki parlok bar ki parbanget ki ba it ki jonga la da don ha ka por ki ba ya lemba ka jing sko artatin yo blay la da don ki ba don dak jing kali ba he yo blay la da don ki ba ong tip u blay don nem dan la da don ki ba ong tip u blay ukran shisha na em yanga tip ka ni ka dei shisha na em ka Bynta ka ba u blay bu yanga ni ka dei ni em ka mon ka jong blay yanga don ki ba artatin habi kendu iki jing e ba jing ale bat kalong kumta ka ni ka lenong ka basaw ka khot ka baningkong ngan sedang ban puli ka ong kum ni Henry haba usan balat ula yo sngo bangila ya te ya ke kenro ula sngo bitar bat ula ingkhat ba ula kan benya ki jiu kada khot ka balai ka ong bat utobia unong amon ula dan hajan jong u bat ula ong wat ya kata ka bakite lada uksar un kiu un pentuano ya ka kenro mau jongki kini ki kerteng usan balat utobia ki mi shimi hakane ka kita Nehemaiah bakini ki nongshun jong Nehemaiah
Ba kini ki nong shun ya ki kon Israel ya ki kon Judah. But kumta ki parbenget bagi parlong akwa ban ong yapi haka jinga lenti batu blei haka jinga lenti bangin long ki nong te ki nong yele persya kin wan ben nginum la na ki jingele persya but hamman bangi kendo ya ki jingele persya bada ki jinge kan mau bagata ka dei ka blai ya thu lupa na ka khtim ka jong blei kata ka Bynta jong ka jinga lenti ka jongi lada don ba ong bandalong kristan light lut na ki ba jingele la bakla Namo traji su ong gospel ga jong Matthias no beshipo lai busau ong ba ngangam sumlawan ban bui ga jing su unre ka wat kata ka jing kristan ka wat ka jing ale ngin habit ban yakendu ga jing ba jing ale but kan ni ka jing ale ka jing ba ka jing lenti ka jongi ba do blai ka pen kha ya ka jing artatien ko mala pule mene kami ka sur jing artatien kami ka sur jing shapting ru but kini ki kon Israel kini ki Judah kila shapting ru Ba lamar kata bon sen habangi artatin ni shapting kan penpoi ru yang is kajing paidin. Dan bon ke ba paidin not no blay tang namar bla artatin ya ka bor ka jong blay. Dan bon ke ba paidin not no blay namar ba shapting palat ikinong shun shapting palat ika jingale persya ba namar kata paidin no. Bagi parlok bagi parbanget ki bait ki jonga kani ka khubor ka kwa ban kren ya phi namar nga tip bangi yat ling ba ya ki jingele ki bajur. Petros ong kumno wa usaitan kumu sing ba kyrkhu ya ki leng ya ban klono yangi. Ngi dan utaun ong yele persya unong shun jongi umdi uba tlot bor uba klan bor uba la si saban pen artatin yangi uba la si saban pen shapting yangi. Bat ngi sajit mangi pat ban phaidi no blai. Namar kita lada dot nak ni kapuan namar bajur ka jingale hayeng hasam persang bantai persang ban pen bhai ka yeng persang ban sneng ban karai ki khon persang le se hakasnong ka thau ban wan rai ka jingbha kat seba phai ka jingtwa mila le ye ka jingale persang ka bun kat na seba phai manong ye pi ka tha ka jingal lenti ka bau bleu khot shi sha yengi ladangi dan ka jingale persang to tip pa pidon ka lenti ka badai Bat ngi yat ling ba ki jingele persya bat ki jingele persya kin pen khabet ya ka jing artatien ya ka jing shapting bat wat syapan ba pin poi shadow ka jing shapting jing phaide ka Bynta ka baar ka bangi yu I bangi puli ya ka ni ka lenong ka basau kini ki jingele ki bawan kini ki jingele ki bawan ban ya le persya kat padang tei ka ka kendro ka pen phashanu Nehemaiah ang kaktin ka jong blei ka khot ka basau hari kita ki jingsak kan ben ki jongki bau ong utau to bia lada kani ka kenro ka baki tei tang ksar tang mersiang ru iman ulala ban pentuai kani ka kenro Nehemaiah kum kata ka por ong ka khot ka basau to sngau au blei jongi namar la I ben yangi pen phaipat ya ka jingkran ben jongki halor ka khli jongki hi ban IT no ya ki kum ka jinglute hakari ka jing penwer Nehemaiah upai shoblei. Nehemaiah upai shoblei kerkhot ka basau. Kerkhot ka bakhandai ka ongkumno. Henry ngila ya duai ha ublei jongi bat ngila bu nong ap banyale ya ki mensngi menmien namar jongki. Hika jingele kala nangjor. Pin puli ka basdang jong ni kala nong ubakran ben ubakran persya de tang usan balat ba utobia. Ndala poi ka khot ka banyau ki ongkumno henry ha usan balat ba utobia barki Arab barki Amon barki Ashdod kele yosngo balanang shna yaki kenro Jerusalem bar balas dang ban pendap iki Jingtwa ti kila sngo shla lani kila bitar mentam de shu tang usan balat ba utobia lanang wan kita ki Arab lanang wan shu kita ki kenhon jo ki nongshun katma ka nangjor ka jingele ka nangjor shanopin pai Nehemaiah pai shublei Nehemaiah duai kan mau kan nong ka beningkong ngile keren bakum no bau Nehemaiah duai sau benai ngala juong ya kata mdai bahadin bau la duai sau benai ka bamut bau shu traino pat hadin kata ka jing tei ya ka kenro ka ya rengkat ba ka jing duai unang tei artat unang duai artat ka jingele persya kawan ka jing duai ru kayan ba ka jingele ka baki ya kendo hagani ka por ka pen pai ya ki shoblei Nehemaiah kumunong yalam upai shoblei. Hagan khot kabakhandai ngi I sa utau pai lang ru upai lang shoblei ki duai. Namar kata haki jingele persya ka bangia kendo akan nuko por.
Kada yang iban penpai yang isyo blay. Mne ban penpai shaladi, pi pai shaladi pin do man sim. Pi pai shaladi pin shapting, pin pai shaladi pin artatin, pin pai shalaka jong ka jingla, pin pai di no sindan. Pai shu blay. Hagan nuku jingile pai shu blay. Mana marga ta ki parbenget ki beit ki parlok ngakwa ban ong bangi don shishai ka jingile. Ngir wai mangi hagi jingiaseng khna ngi jurwai ka jingwai ki khna kristan ki dong ka tmaman ka sngi. Nga ngong balay tanggi khna kristan, samla kristan, temen kristan, longying kristan ngi don bay ka tmaman ka sngi, henry haman gi tma gi jongi ngin pai show blay. Dem ko siu. But ki nigi jingele aingo yo blay ki jingele ki penlong yo Nehemaiah but ki ta ki uba yo pai lang jo blay bakin nang pen klan ya la de ka jingduwai. Rede bom dan jingele le si las dang ban sarong las dang ban kelo bakat ngim dan shu tang san pu ars ngi lala bante ka kenro Jerusalem berkat lebih tang san pu ars ngi ka kamba ka jo blay dalam day bawan ki jingele hale ki num nang ban pa shu blay. Namar kita aingu ki jingele persya ki bona ka jingim ka jongpi. Kan nuku jingele persya kan nuku jingi khuna ka jingim aingu yo blay namar kata kan pen pa ya pi show blay da ka jing sngoret. Bat ko ki parbenget me ki parlo ki bait kum ka jat ben riu kan ne ka de ka por ka bangi ben pa show blay. Ni ki ba jia sau dong sau kun ngam kwa ban kren ki ka bangi I hagi lat pat hai khubor ni ne tip lot baroh. Ta kat kini ki jinge ki ba bon belen kat ne ka ka benta ka jongi lain na kataban pai show blay. Wan ra iki jing ki jongi kumba kilong show blay. Peit si ka rukom duai ka jong Nehemaiah. Nehemaiah u duai shisha ka jing duai kumba dan naka do lot usu duai be kum ta khmat jong blay. Wong gum no keren u duai syapang kilong shun ki ba keren ben yu wong a u blay jongi namala I ben yangi pen pai pat ka jing keren ben jongki halo ka khli jongki hi. But IT no yaki kum ka jing lute hakari ka jing penwer. Nehemaiah pai banya I T.Bn banya tainia bat kita kinong shun ong yaki Blei Un sabitar yapi Blei Un sapen shtam yapi pai kinong shun kinong shun kimat ya keren kat baman tang ba ura ika jingkran ben ka jongki show blay pihak lembaga lenti jong jing syak keren ben ka jing syak I.T.Bn dar bisngo ba pi bon ki breu ki I.T.Bn palat yapi le show blay ra ita jing syak keren ben show blay ra ika jing syak I.T.Bn show blay ra kita ke jing syak rem ke jong pi ke jing pen rem ke jong pi ru show blay menan kam ben ya sat nia ban no menan kam man kedok ti eno hari ra kita kumbaki long show blay pen pai ye ki jingele ki jong pi show blay Nehemaiah bo pai lang jong blay ki pai shisha show blay per hang tau blay ule ka kamba ka jong lanang te ya ka kenro haba ki pai show blay hapeng ke jing sko athati hapeng ke jing sko shapting mlalen ke jing long bring nyat be kita ki baroh hari haba pai show blay pe ong gumno ka khatin ke jong blay ka khot ka ban ko ong no kum tangi lanang te ya ka kenro ba ya ka kenro baroh ka we la penya dat lang hadu marsi teng ka jing jrong jongka namar upai lang ula ai la ka jingmun bantre hading ka jingduwai ka jong Nehemaiah ka jingduwai ka baningkong kilala bante ka kenro hadu shiteng bad hadin baki kira duai lang baroh kay ka bajia la ong bakila la om tang ya ka bante in sepet ka benta ka balai kala penmi se ka ka bangim poi berkhat ka benta ka balai ini ya keren benta ka jing ya le ka pen khai ka jing artatin ka jing shapting ka jing phaidien ka jing ya le ka pen phai yang show blay ka balai ka benta ki jing ya le ki pen mi om tangi ki nong tei rei ye ki nong yada so it prat man berkhat ka ni pet siang ni ka khot ka bakhandai ong kumno bat ngila bu nong ap banyale yaki mensngi bat menmet mendai tangan ni ka benta shu pen puli ka ni ka benta ba mendai tangkum tanang ta ka khot ka khan ri ko ong kumno bat na du ka ta ka por marsi tengi shakri jonga kila treya ka ta ka kambat marsi teng kila bat igi sum igi sti bat igi renti bat igi jing phongnar bat igi nong sensar kila dan shadin ka ying juda kita kibate ya ka kendro bat kita kibakit jingkit kila penkit ya la di uwei pa uwei da ka wei ka khti ula tre ya ka kam ba ka wei
ula bat yala ka atiar. Bat kinong teru wei pa wei ula king yala ka wanlam hala ka krung bat kumta kila tei. Bauta uba put ransing ula dan hajan jonga. Nehemaiah ngili akran ya uku munong tei. Henry dalawan ki jinge bagi jingele persya ngiyu I bagi ta ki batei. Kitu ki bagi akran kalenong kabalai. Kitu ki kenhun ki batrei. Kitu ki riushimet ki batrei. Ki bania, kitu ki nong kai, kitu baroh ki batrei menta ki kela nong yada. Kim dei syu tang ki nong tei. Dalawan ka jingele persya ki kiu kerdan menta. Bat kalong nong tei, bat kalong nong yada. Kawai ka keti bat da kawan, kawai ka keti dang bat le si ka korni, bat kle dau bilat, kawai pat le ka keti ka bat hakawai lam. Haka juga por kinong yale, kinong yada, bat kinong tei. Namar kata, ko ki parbangai bagi parlo ki bai ki jonga. Habring kini ki sngi ki badap da ka jingele, baka jingele ka jongi kamlong tang na syabar, ka jingele ka wanrut na syapo. Kum ki banget ngia kendu ya ka jingele ka mana syaporu. Bar ka jingele ka mana syapo ka de ka babunsi na kini ki sngi ki jinghikai ki ba syong per ki wan, ki jinghikai ba kalaru ki wan, ki ba pen kinyu ya ka nongrim bat ya ka jinghikai bat ya ka jinget syong tenrai ka jongi. Bat bunsin ngi kinyu ki mau nongrim ki jongi. Bat namar kata hagini ki sngi ngi don kamban ya daya la de. Don kamban ya daya ka balang, don kamban ya daya ki bangen. Bat minta lapalan arphosnem ngala trei ka jing shakri kaba ngia lap ya ka gospel bat ngia daru ya ki banget na ka jing syak ya lambakla na ki jing hikai bakla ni pendan kami kata ka bagi ongka apologetics ka apologetics kade kata ka bawa na ka ketin Greek apologia ka bamut ban ai ka jing yada na ki jing hikai bakla na ki jing pen bakla nawar ka jinget Blei lala ka jong ka jinget kalong ka paper ka wei ka jinget na ka wei pat hot ngia nget yo Blei tambah ka rukom nget ka per kai ka nong rim jo ka jinget ka jong yo Blei ngi hap ni dai kata na ki wei pat ki rukom nget yo Blei na magini ki sngi la pen kenyo la pen artatin wei ka jinget ka jongi na mar kata ngi don kamban nong ki nong yada mendai bangi hap ni dai ka jinget ngi dai ki banget na ki jing syak ya lambakla bat ngi hap ni dai la de Baru Apostol Paul makata ukren haga siti sigi Ephesus sigi banget ya Ephesus uang gomno kalau nong kaban riu ko khot ko sipau uang ka ba why no to long ki ba khlan hau trai mara ka bor ka jing khlan jong u to king no iga jing king atiar ka jong Blei baroh bat ba phila ban yeng persya igi buthap usaitan na ba ka jingele jongi kamlong ya ka snam bat ka do hende ya ki hima ya ki bor ya ki nong sen shar prathai jong ani ka jingdum ya ki jing baman ba kenjaman sim ha ki jakabeneng na bakumta tu pin shim halade ya kata ka jingking atiar ublei baroh terta senang pude babi. Ki para bengen wapasol Paul krening i bangilong ki king atiar. Bangilong ki nong yada ya ka jingen. Ki nong yada ya ki para bengen. Haka juga por ni tei, haka juga por ni yada. Namar kata ki jingele, aingo yo blei ki jingele. Lada wan ki jingele hangta ka penlong yangi bangin hapan long ki ba klan bangin ya le persya igi jingale bat bangin pendap rui ke jingtmu bantai ya ke batawa. Namar kata haba wan gi jingale ngi haban long kum uni upat lang jong Blei. Hagawi ka keti bantai hagawi ka keti banyada. Namar kata ka kamram juki kimigi kpa. Ki kimigi kpa hagi ying ki jongi ngimdai tamban shu pensan penhe egi khun bagin jrong garin yang bagin kiu haga jingnang ka jingtip dai tang kata ya daru ya ki Naki eke ki buthap ki jong saitan ki jingele persya. Ki kimigi kpa ki hapan long ki nong te, ki hapan long ki nong yada ki khun. Ukpa ya ka yeng, ka kemi ya ka yeng, ka balang ki jongi. Ki kpa jong ka balang ni ki bangen, ni hapan yada ki wei ki badang long ha ka jingen. Banamar kata kini ka jingkhot ka jong Blei, om tang bantay henry ban yada. Ka Bynta ka ba khatdo. Ngan puri ka khot ka ba arpho. Au Nehemaiah haga nuka jaka pios ngau ya ka ronsing ya lang hang ta hangi u Blei jongi unia le na ka Bynta jongi
Blei jongi unyale nakabenta jongi. Ki jingele persya baroh kim dai tang ki jingele jongi. Ki khon ki jong blei. Ngidan ke jingele ngau mene ngir YM I khana kestan kidan ke chmaman kesngi ngidan be ke jingele. Ti kena ba ke jingele kan wan ke jingim ke jongi. Ngi hapen ya ling bai ke lenti ke jong ke jingele. Ya ke ding bat ko ya ke chma. Hare kita ki jingele baroh ong Nehemaiah Blei unyale nakabenta jongi. Ki khon jong blei ngi hap ken banyale ngi hapen king atiar ngi hapen long ki baklan. Hare nginda yale ngim yale yakaban jom ngi yale kum ki nong jom. Namar ba Blei ulayale haswa nakabenta jongi. Bantai ngi tei bangi ke kenro ka tma banyale Blei ulayale nakabenta jongi. Bat ngi ngim yale daladehi Blei ken yale nakabenta jongi. Im Jehoshaphat Blei ong yu ka kitab Chronicle ka baar nanong arpo khatsan Blei ong gum news im Jehoshaphat wong what shep ting ka tma kam le ka jom ka jonga. Ngirung itma ki bateng teng yong snogumba shwaban yale la rem lupai ka tma. Han reha ka ni ka por ka ni ka klip ban ka kwa ban ong pi. Daro Blei la khat shisha pi ban long ki nong tei ki kme ki kpa ki nong yalam ha ki balang ki snong hanglo hanglo. Daro Blei la khat pi ban long ki nong tei. Ta tip ba filong ki nong yale. Ta ba ka tma kam le ka jong pi ka jong Blei. Wan ra ki jing yale ka jong pi show Blei. Pen pai ki jing e jong pi show Blei. Blei ong ka tma kam le ka jong pi ka jong a. Namo Nehemaiah ong Blei jongi unya le nakabenta jongi. Bala pendep san pu arsngi bante ya ka kenro Jerusalem namar bo Blei uya le nakabenta jongi. Kay ka tma ka ba phimla ban ya le. Kay ka jingtei ka bangimla bante. Lado Blei ulong nong tei. Namar kata ong no rai sama. Lado utrai umtei. Lado utrai ya ka yeng. Kimina le ne ki bate ya ka. Lado utrai ya le piwat ya le. Namar ka mentoy. Uni nong shun du baklan bor. Namar kata ai ba Blei unya le na ka benta jongi. Ben pai ya ki madan thma jongi show Blei. Wan ra iki jinga le ki jongi show Blei. Blei unya le na ka benta jongfi. Haga nuganu ka jinga le ka ba phidan ka ni ka por. Ngan duai ya ka jingjob ka jong trai. Baru try jisu la joblet iki jinga le baroh. Haga ding pna karbari. Ka balong ka jingjob ka khrau tam ka jong u. Padiu nong shun na penrem na du ka ding pna. Na mar kata ngir YM ngin job ta ka jinget. Tang na ka jinget jong try jisu. Ngila long lupa kinong job. Ong upol ka stis kinong room ka long bapra nginong kam krau iki nong job. Na mar bo nong job ulong ma uken. Ule job iki jinget le baroh. Ule kun ta ka buram ka jong u. Ine duai. Aku jingin tang jogen ka por ka bangi peit ni snap ka Bible study. Nga duai ken au Blei ye ki nuki ba yat lemba ke madan tma joga jingele ka jingim ka jongki. Lemba ki jingele ke ba jor ka ni ka khlemat. Try ka khtin ka jomi ka ba me kren Isaiah sa phulai. Me on what shapting ngala siu spa ye pi. Pin yat lemba ka ding finum ing. Pin yat lemba ka ka num telep ye pi. Ki telit ding num laban jlia ye pi. Berkani ke khlemat ko try. Ki nuki ba yat lemba ka jingele persha. Ki jing e ki thma ki bangi snow ba shwaban ye le ngila rem lupa. Me on ka thma kam de ke jong pi ke de jonga. Ke ding ba ko ngin yat. Hari try ka num la yengi. Ni aga buram ye me ko try. Ni aga jingu ye me ba me kren yengi. Ba de ka khtien ka jomi. Le ba ka te jisu ki dwangi pan. Amen. Ublen kurkun ta ka buram jongu. Amen.